nyai kublai ye pi baro kin men ki para ha kerteng ka jong Jesus Christ unang penem ubat i jonga jong pe ha ge ke por nga kwa ban kren bat pi phang ki dak jong ki sngi ke ba KHADUH dakane ke khubor ngila ban shempang kini ki sngi ba man tag la dai em kita ki sngi ba KHADUH lada ngi so thu ba kilong ki ba dai te ngin la ban pen kre i la ka jing em ngila ban pen kre i la di shepang kini ki sngi ba man ta ngin le en puli kat tu kat ni nagak tin ka joblay Lukas kalau nang ba arphuway ka de khot ka ba arphu khandai ngin le ben puli ka ni ka por ngin su i ka way na ki dak ki ba khmatam ka long spang ka jaj ben ri Israel te namar ka ni ka jaj ben ri Israel ka de ka jaj ben ri bala jit joblay gospel ka jong Lukas kalau nang ka ba arphuway ka ni ka de khot ka ba arphu khandai kong kum ni Ti ulo kren ya ga parshi haki to kimi to yo ding dembur bat ya ki kenja ding baro haba ki khilung hiyo i bat pitep naladi bakal yur kalajan hagin sha ukren ya gane naga banta ka jing wan ka jung uhi hangne la ngi puli sibun kini ki banta ba kren pangu ding dembur jisu ko ke jaka wang haba pi i yo ding dembur wala khilung kisla to tip kaliur kalajan uniu ding dembur udai ke nuksa ya kejat benri Israel balada kejat benri Israel kala khilung kala sedaman khilung kala sedaman roy kala sedaman san kom kejat benriu hapo Israel hapo gari Israel lapani opat yagi pur sodong lapani opat mo ki kon Israel labun ki ke gila jia kila wan pai neki riba per hag bala ring mrau yaki hag bala pensa pret yaki rementa kilon paipat se Jerusalem nang ta bede ka sarkar hapo Israel ka sarkar Israel ru kanang yacha perang wat hakini ki sngi bamantarung yo i berbor ngi sepet yakini ki news jong ki Israel namar bakinang pendap ya ka tien ka joblay to hangin pai be sigane ka jaka ong ba haba pio i uding dembur lo khilung kisla to tip bakal yur kalajan kamut anda pio i ka benriu Israel lare kala khilung bar kala yobor bar kala nang san kum ka sorkala ni kum ka jaj benriu to tip baka jingwan jong tra Jesus Christ kalajan kata kalong basisha ting i ken ba menta kane kala nang pendap to ni pe naga gospel ka jong Matius kala nang ba arfo sao po le po lai ke de khot ong kum ni to nang ti ga parshi uding dembur haba ka tanat jugu kala khilung bat kala seisla petep ba kala yur kala jan kum ju ma phiru haba phiu i yakini ke baro to tip ba kala long hajan ha ka jingkhang kade long ka jingtho bat ka jingkuran ka jong jisuhi haga ba wang ba pinang ni ka parsi uding dembur kadak baning kong ka de ka jaj benri Israel haga bang yu iken bakal anang san ngi iken kala nang klan ngi i bakal along kum kiwe pat kiri bat mentalle ngi i bakal along ka badan bor ba tena makata to tip bakal yur kala jan lane ka jingwan yo tra Jesus Christ kala long hajan haga jingkang tena makata tungin nang syara ya laga joga jing em khnang ba habo jisu nuan ngin long bala pen kre ya ladi poin ke bar ka jingelap ya ke gospel pia kini ki sngi ke bala dap ka jingelap ya ke gospel ka long lengba bun ke lengba ka jingelap simet je sengilap lengba ki TV channel lengba ki YouTube channel lengba ki Facebook channel bersibun ke ya ke gospel la yalap bat utaba sngap usngap utabam sngap sngap kari ba pediang ka pediang kari bam kabam pediang kam pediang te henry kilio sngew ya ke kerteng ka jong Jesus Christ kilio sngew ya ke jingalap ya ke gospel lio sngew ba ki David ngej how Jesus Christ namar di tang mo umar way balong no penem je ke pertai ya kita baro la yosngo
tu ni puli na gospel ka jong Matthew kalau nang bar hosau ka de khot ka khat sau kum ni ti ka ne gospel jong ka hima on yalap ha ka pertai baro ya ka ban long ka jing phla ha ki jat ben riu baro and kum ta ken kan jia ka bakut ya ka ne gospel jong ka hima ki beneng on yalap ha ki kinja ben riu baro on yalap ha ka pertai baro andala dep ya ka ne ka jing lap kan jia ka bakut Pi, tu nama kata ngalap ang. Layalap. Ha China layalap, tang bagi pensitomi Kristen. Ha Rusia layalap, ha keleng kiri ke partai layalap. Ubah pediang, ubam pediang, pediang. Kasyong saki simet, ndai layalap. Te kataru ke dak ke baar. Mendagan poi sega dak ke balai. Dak ke balai kalong ke revival ha ke partai. Lak bun sin ublay lo kta badwa ai ye ke revival haki riba per haki balang ke ba per ul ai ke revival ki briu kala yo ya mensim khoi ki briu kala yo ya ka jing pen kendu mensim hadu ba don everything jongki kala yo ya ka bor banyalap ya ka gospel namar bre la ai knang ya ka ni na ka banta ban ai bor ki briu banyalap ya ka gospel da ka ni ke revival haka pertai berkawai Wat unang bala ulak banyalap. Uklalong unang yalap. Ki bomdai ki pastor, ki klalong ki pastor. Ki badai tang ki briu ki ba malumala, wat ki bomnang bom start. Henry ki lap keleng sodong. Da ka bor ki jemer sima khoj ya ke gospel. Ki nama kata kaning layu ilapa gini pot baldap. Ha ba ka tin jomlai nang tu naga kitab jong Joel lenong ba ar ka khot ka ba ar po prar po khandai wang ba. Kan jaharin ka tangan tena buk men sim halo ka dok baro. Tegi kon samla kini tulupa kita mengin post new je post new. Tu dia pulih kitab Joel kalau nong ke baar arbu fra terter kita khot ongkom ni. Kan jaharin kata dengan te book yang mensim halo kadok baro. Bat ki kon senrang bat ki kon kente jong pi kini tulupa. Bat kita men jong pi kin post new je post new. Ki samla jong pi kin yo i ke je tulupa. Bat halor ki sekri senrang Bad halor ki syukri kan ngan teno buk yang mensim ha kita kisngi. Bad ngan pen i ke jing pelah ha ki beneng. Bad hakka kendau ke senam ke ding bad krisyot dem. Ye ke sngi an pen kela jingdum. Bad yu benai ke senam. Haban sawan kata ke sngi ke bakrau bad ke iting ke jong utrai. Te kan long pa wei baro. Ban khot kerpat ye ke kerteng utrai. On pen yo pe hang ni tin ke joble ke keren kong ba ngan teno buk men sim lo kadok baro tigi khon samlak senrang bagen te ken ye thulupa ken i ke jing tu pau bad harin ke tab de kong ba ngan sa pen i sakita ki dakla ha beneng bara kendo ke snam ke ding de chot dem nang tab de ye ke sngin pendum ubenai nom ai syu la ke jong ke jing shai harin ke tab de ke sa pau ke dak jong tra jisu Pi kini ki bro kilang pendap kini ki senam balada baro. Hendai light no ka jingwan jo tra Yesus Kristus. Udang pensa adu mentah 4 wan. Te hendai to ai bang abet pi nginong ke bala kloy. Balai ai ya kini ki revival. Wai khnang bang nginong ki bala dap men se khoj. Briu la pen kre la ka jo ka jingem. Poin ki basau ka de ka jing phaidin jo ki bangai Bat ki balang ba per kin phaidin na ka jingai ka jong ki hau jisu. Ine puli na ka tin joblay Matius kal nong ka ba arbosau hi wang kum ni Jisu Kristus na ta bat ki we de khat ru mo wang kum ni Matius lenong arbosau khat ar wang kum ni te namar ka pop kan man bun ka jing ki ba bun kan man kriat u Jisu Kristus ukuran Nama lo tip lupa, kumukhon jo blay la tip lupa ka ni. Wong ti namar ka pop kan man bun, ka jing ki babun kan man kriat. Da shisha kini ki Sngewbha menta. Kalong shisha ka ba, i pla namar ba. Ka pop ka man bun hadu kata ki jaj pe ki jaj ka ba. Ngamdan por ban jer ko teng ha kini ki klep ma. Henry kilong ki pop ki ba isher kai kata ki ba jia ha ni pertai. Ka pop kalaman bun, ka jing ki babun ka man kriat.
kaman kriat hakan nogurukom namar ba kam don syu ka jing ij par benget kam don syu ka jing ij per Kristan sedang bani bisni way sedang bani persyang bani kini bor kila persyang ban yo e ka brom briu tina ka daw kam don syu ka jing ij henre ka Bible ka tin yo blai Paul wong klem ka jing ij ngim long e ruem nama ta don kam ya ka jing ij hakini ki por ba menta ladangat ngidei ya ka ban lej bertrai hasun meneng te kane ka jing hiar juga jing ij kade ka ta ka ya juga jing phaiden upol wong ba wong ka ta ka sngi ka namwan lem da Joshua ka jing phaiden ka jingwan jo tra Jesu Kristus kanam jia satia lem da ka wan shwa ka jing phaiden ni solongo abak la krene ka ta artha sulani le nong ba ar ka khot ben kong ter kong kumne te ni kerpat ipi ko per benget chapang ka ta ka jingwan u Jesu Kristus butra jungi bat ka ta ka jingalang jungi hau kanang ba anam pen ki shen ipi nala ka jingmut lem ne pen kuslai ipi lem ne da ka mensim ne da ka shit da ka tin ne da ka shiti kumba nangi ken kumba ka ta ka sngi ka jong u Kris kalawan wat ai ba uno un shikor yepi da ka kumno ru namar ka ta kanamwan lem da Joshua ka jing phaiden ba an pen pauno ya do briu jong ka pop ukhon ka jingjot ubal yela persya bada pen serong yela de persya ya barak bala khot blai KHADUH ba shong ha ka temple ublai udale blai yela de pi hang ni kani ka tin ka jong blai ka kren ba syapang ka ta ka jingwan yo tra Jesu ngem de ben sngo lengo bat ngem de ru ban syuki jingmut syuklumar no i kumba badang kata ka jingwan tra Jesu Kristus kladap kampat dap kadang don por ba don ruki brio ke baong ba ka jingwan jo tra Jesu klalong bapa wat nge je ka bukum kata tenrei hangi kong ba kata ka singi kanamwan lemda Joshua ka jing phaiden lemda Joshua ka jing phaiden ki brio ken phaiden no na ka jingai yau Jesu Kristus ken phaiden no kilaban hap no ru ha ka pop le sibun ki pop nang ta ka jing ij ki babon kan man kriat ko malong mane but omde ta kata ki brio ken hap no na ka jingai sya kata ka jing hika jongki ksoi namar ba bun ki jing hikai bakla kinwan ha ki singi ki KHADUH tongin sumar ba hading kata na lahap na ka jingai tin jo lai kong ba usa mi uta brio jo ka pop ukon jo ka jingjot balek belai yala di bangila ben kli ayuta tadu Krislam ler pi nama kata ngaban sumar don sibun ki Krislam ler ru don sibun ki no itulu palam ler ngaban sumar bah nada shushu Daniel kalau nang bakat ar kan bakat kadukot ka basaw wang ba hakita ki singi kalong kad weni ki dak kalong ka jingtip kan roy bat kani ka jingtip kamut ka jing start sayan kan roy hai de singi ba KHADUH ngi ken ba kini ki singi ba manta ka jing start kala roy palat lasna ki computer lasna ki robot bat menta leleng iba ka robot ka kren briu kala ban ya communicate la ni ka kren briu katkom ka jingkli jing briu haba pikli jingkli ki jawab tik kita ki robot bat amde kata pi pa ka no kamru kila ban le kini ki robot ki along tik mo briu menta tango ka ba kimla kalong ba kim doni ka snam bat kim doni ka mensim la peniat ya kata ka robot daki kenja mesin hapo juga met te kibakum kita ka start menta kala palat he ubriu laban thau ke barakat bakwa uthau ula te ka start kan roy kan ni ka start kalong bahadu kini kisi mamenta ngalaban ang ba bun ke bang ipla ya ka start jing kebreu mentang lala bani kren face to face da ka mobile ne da ka internet lengba kini ki zoom meeting lengba ki apps ba per haklang ka perthai wana kaleng jongaru ya ki bakum kini ngala persyang te na magata i ba kalong kabala kibri na kaleng ka perthai
lari ki ko ban call inga kila ban call direct wala ngampat yo nombal jong kin rei ki call direct lab ni i ka dur brio leng ba ki WhatsApp leng ba ki Facebook ban komentar kila ban call direct kila ban kren direct kila ban i yanga ya ka dur jonga ngar ngala ban i ya ki ya ka dur jong ki ka khmat jong ki ngala ban i phi ga ne ba jing start ba shir khai men tag lang pendap te ma ka ta ga jingwan jong tra Jesu kala chan te na ka shushu sakawai ka bang i ka don ki jingma bha ka long ba don ru ka ba ki briu kin salen ya ka jingwan jong tra Jesu kin ang menno lano tra Jesu la kular rei khlomwan ta long wei ine puli na ka chithi jo Petros ka ba ar chithi ba ar Petros lenong ka ba lai de khor ka ba lai sao ko ngomne da ka ba pitip ya ka ba ningkong ba hagi sngi ke ba khadu kinwan kinong krenben da ki jing krenben ki ba ya ket kum ka jing ko brai la ki jong hi bar ki da ong hangnu ka ta ka jing kular ya ka jingwan jong u namar nadu bagi kita ki apartment ke yotiano ke baro ke sa kumba ki julong nadu mendang long ka prathai ki pun ba ki dak ki shin ki thama ki nem snew ku mangi puli ka gospel ka jong Matthias long bar po saw do ka ber lighter ter hang tung i ba ki in sadon ki thama ki nem snew ki jingap them ki khnu jumai hasibun jaka pi kita gelong ki dak chua ka jingwan ka jong Jesus Christ nama ka tangin long ki bala pen kre ngilong ki ba sharai namar ha ka po bang nimot wan kono breu ong tin joblai ngan sapteng biang ikane ha ko pat ka benta te pinseo sngew to len kyrkhu ko bai sibun nak ka benta ka brom ka joblai amen.